Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ha ka arterik ubnai nailar arajar arpuai ke Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District ke kong Isawanda lalu kala penmi ya ke hukum ba ke curfew kandang nyai peteng ha ke district kata nado ke por prabaji menmit hado ke por sanbaji menstep kanang ban penti kena bakal amdon ke no ke jingyat ki kali klem kam klem jam bat ban laj na ke jing yalum breu la ka long ha ke jaka pajba ne ke jaka shimet Henry ka hukum kala ong ba wat hapdeng ba ka don ka curfew ru kidang don ki kali ki bayat klem don ni ka curfew pass ba don ru ki ba pendon kam ni ki pass jongki ba nang ni shakhmat kala ong balada lap ye ki no ki ba pendon kam bakala ye ki kar pass jongki an pensitom de ka bating Kum shibenta ban pentrai kam ya gani ka hukum ki pulit kila ap pahara ha kapor menmit ha ki babon ki benta jong ka nong ba shalong ban penti kena bakanam don ka no ka jing pen ken ka curfew tadi kapile kui saman nahi lagi ana. अच्छा. और सबको अंदर में
Aku side frame dia.